Nakatayaw siya katayaw ngiyo ban kren bat kibabuan ba kibriyo. Ban ngay scam ba kaway pa kaway ka jingkren kaba one shapi lang ba ka home session kalalong ka jingkerku. Pila ban mudur balay bangi ay kerteng ya ka home session. Nama da pisu ngap ban penkelaya ka hakaktin kasi kalong ka jingya kren hakarumpay yeng lani hakirumpay yeng. Ni ay kerteng ya ka home session namar kibriyo kiba ngikot hagani ka jaka lane kiba ngi julet haki yeng ki jongki habang ngi syong bat habang ngi kren bat ki kalong kumbang ngi kren hakawai kalong yeng lane kumbang ngi kren shi yeng ngi kwa ban wan ra shisha ya kibriyo kibala ban wan ban ai ya ka jing pla ka jongki lane ka jing ya shem ka jongki lane ka jing ya lenti ka jongki lane ya ka ei ka baki kile lane kumbang ngi wan ra kum haka worship team ngi wan ra ka ei ka baki kile behind the scene lani hadin haka group ka jongki lani ngi wanra ki kidzo program kay kabaki ki jule haka kidzo program kumta ter ban gangai scam ba kawai pa kawai ka program ka bangi wanra kanlong ka jingker khu naka benta jong phiro bat kum joro naka benta jongi hagani kesngi ngai ngo yu blay banga don ringkat lang bat iwe samla rang ba ya ka ba ublay ulale kamba ya ka jingim ke jong i ban ngin yo ban ye kren bat i ban segap na i ke ka ba idon pat ban ye thu shapang ke jingim ke jong i lani shapang ke jingya lenti ke jong i na khot sngo ba gani ka por ye i ba pensngai mukim ba in one but ngida sngo yo blay naka benta jong i Jero try. Jero try. Les pana. Filang gubno. Biang hat. Lawan try. Ngarang span try hat. Ini ide iba pensingan, bat nyai ngo i blay ba pensingan. Ba fi don bat ngi hangani kesngi. Bat ngangai scam ke ka bangin ya keren mo ka jinga lenti namar piru pidon laga jong ka jinga lenti haga jingem kumusam larang ba te ngangai scam bakan long ka jingkirku naka benta jongiro ki ban skam na fi bat kum joro naka benta jong fi baro ki ban pej yang ni ka program pengin ya shong no mo sngongo yo blay naka benta jong fi penskan ba pidon rengkalang bat ngi haga ni ka home session ka jongi mo wat ladang ila itu ya fi hendrai kidon pat ki bentah ka jingim ke jong fi let's say ka ba ngingim tip bat ngange scam ba hagani ke sngi hagani ke jingya keren ba kan long ke jingkir khu kendiat pencingan nga kwa ban tip mo ba ka jingya lenti ke jong fi kum khna ret long nadu badang ret mo bat bun sin ngidon lalaki jong ki khana haga por bangi dangret tinga nge scam piro na marpi hadu mentarum da dei ba filong ba filarang ba naka benta jongi firang dei hi khna hare fini thu pa dingi khendiat mo ka jinya lenti jo fi kum khna ret ando dangret ai ngoi sai try mo ya ka ba dan ringkat lang ba pi na por songo ri ka jing pliang sobha jong pi te kama filakli ma Kade sisa kata ka jingkeli ke jong pi ba fin keli yang adu dang khana dang ret. Te ha banding kong ka jingya lenti ke jong Kade be kalong be bang ngawan na ka long yeng ka ba ompal long kristan. Ane ngimpa jutip yo tau jisu mo. Henry mun sha dang ret pat hai yeng jong imedo jong i. Ni judan ya kata TV bang jupet kan ya programs. Haga sing sajan khamtam kasih dan ka program ka basit ai ka khana spang uji suwen haga ktin hindi bat ngi ji asngo ngi ji bat kasih pen pher ba ka pen lengok ba ngi yanga kham tam ba bang apet uji su sisa uyat ka jing em ka ba u le kam ba u le kam phala u le bhai ki brio henry ka bakut ka jing em ko jung u ka de ha ka ding phana bat ki brio pen ban ki keren ben yu Handai hatu por ngam pasut ko. Bat kat bang adang ya lenti ka jing em ngala sedang ban kena em tu. Kalong kumdir ubah hayeng jungi kidan rugi bahayeng ki bade na kalong yeng Hindu. okay Bat habang alikai sakai sieng jengki teng ngala jumani lang bat ki ta beli Hindu. Bat hat kapor ngaso be bakabyang ngaso be bakadai. Namar ba hatu por ka jingbut ka jonga kadai bet kajing suthu jonga yu blay kadai bet
ba ngadon hakan yam kata ka bampat long Kristan kan ka bang ngimpat tip Yesus ngangai be ngahaban ne be kata kan hadu bakut ka jing em ko jonga kan ka pertai henry kat bagi dang ya ki por bre ngarang yo sngo ki jing lap phang Yesus hagi snong ki thau haki dong ki than ka bang jalenti wara snong la jong ki chi don ki jing lap kham tam hamran pulu ki chi don ki jing lap bang yo sngo pha ki tung hung phang Yesus kan ba bang yo sngo phang Yesus ni kasih ketik ya don jonga kasih ong kasih don bi kata connection ta ba wat ne let ban wat e phang Yesus kan te hadin kata kan andang layak ki senam kirta ngas sedang ban wat ke Yesus bat ka sapoi ka por ba ngas thu ba kata ka jim ko jonga kalau long ka basa kama sisa hatu pangamtep yang mentang asu thu ba hatu por ka jim ko jonga kalong ka bombet kalong ka ba ya lai lan ba ka perthai longkat ka banga perkhat kat ka bangale ngasobik ngale ka badai bat ngasobik ba ladanga ya kene lenti ruhi ngam so lada kat bang empat le persya ini no kat bang empat pensosi ini no ladang em ko nu ka jing em ngaso baka biang mek ken kum ta kan ke ka ba phis ngo thu pen skai long metan mo ha bang ong ka jing ya lenti kum khna phi thu ba phi wan na ka long yeng ka ba phim tip yo Jesus Christ phim ya ka shulong no ba POE ye ki program haki TV but pio sngo ki jing sawa ange haki tu ki por kat no ka kerta jong fi tharai kabanding kong kadang dei ki sansnam rusnam san na do dangret ka bo na do dangret hadian pada kasapoi karta ki khatsnam ki khat snem kabut dala poi se ki khat snem ni le te nga haban ong ba fila khap su thu ba mo ba fila khap sngo thu te namar ba pio sngo be bat nga su thu mo hai tu ki por ka jinga seng yalap ka jur bha haman la ki dong haman la ki jaka ki don be ki jinga seng yalap bat ki tunghong bat ka ba pen ketik pat ya phi ban sngo thu lane ban wat pat yo blai nga kwa kali pat kani ka kala ban long personal kumu khna ret philong kumno oi baro ki khna pe mo ki long gidon ki jingya ka jingya runar khna mo ka jingle khna hare mo phi kumu khna phi long kumno phi dei ba kham long lulia phi kam khwa te bnya phi kham khura ne phi dei be ba tip sngi be ba ya be kumu khna te ngam dei ubane wat hadu mentar ngam june si jaka bat ka juska ka chidan be jisrat ban long ban explore ke ban tip ke ba thama kan bat ndai i hayeng em tuan di ba phlae la kum le lulia kam ong ma phi ma bat kum ong gi rangbar ma shatnat long shatnat ha lapala ba ing la pois lapala ba ing la kiu se kata ka di ka jing long janga bat kadan ru ka pun kan ma nga ko ka jing jang ngampat kan ma la di kata de hendai ki thu khana i jong i mei i pa jonga kan bat ki kinja i ki medo mi he jonga ki je thu khana ka ma me sen mela nayeng la jong mela pois du 10 mele me ong ba men let kai na hendai kendu no i be i basa marjan yang be oh ni dei te sungan khon dei tai ta je sawanya lam no kan yang a sayeng basi thu yang a hayeng kum ta kan ba kum ta ka long jing long khana jonga kan ka nga balai banga kli kum tai fi ka daw kalong ba fia thu mo na do dangret kalong haba POE ya ka jingya lap uji su hatibi lane pio sngo be ki jing sawa ki tenghong ka penlong ya fi ba phintip shushu lane ka penlong ya fi ba phinwat fi ka bomot lada ngilej ban kli ya kata nei ka bomot kata ka di ka jinglong ka jong fi na do dangret kai namar ba lada phimdon ya kata ka jinglong ka jong fi na do dangret ba phinwat di ke em te ngam tharai hiro ba phin priang yu jisu haka kirta ka badang biang kai ka ba biang pha phila banya thu pa pansingai hadin jong ka jingya lenti ka jong phi mo phi wat yu try ka dei kanu ko por pa de haka ba phi da smooth thu shisha ba phiyo ya ka jingkta ka ba u try u kta ya ka jingem ka jong phi ka dei hati ki por ke bangala jan poi hi ki arphos nam kapor bangadang le kelas kan hakata kapor la jio sngo ru ki program sling bagi TV kan
kijing yalap ke long ki jing hikai shpang jisu te nga shidan ki paramajan ngumtu ki besi a jing hikai lang kan ki besi yalam nanti mo te ka ta ka di ka step ka ban kong do kan ka ba nani ka senjam ka ban kong do ka ba puloi nga bangan wat sisa kan jisu bat te anda ka la ya ki snem kirta te kadang ka por ka ba last snat dan ka por pada ka lalong baik jaitu anak hot lawan biang kumju kan lalong baik kum riu perthai biang hin hadian kata pat de hos nam arza khanyo ba nga so thu ba kum ka jing ya lenti de ngala amat ka jing ka ba nga so ba ngala kulat bat nga so ba kata ka jingdum kala tap yang abro saudong bat nga so ba hang ta ngam nang shu ban ni eru he kata khlem bat nga shu nga karan ngong trai ngala sakut ha ka khti mo nga shura tanga khti bat nga shu snuthu ba utrai ai ka khti yang kan kumbo sei khti ka jong patras kain na ta ka duriau bat nga so thik kum ta kain mo utrai ula sei kan yang ta bat de hakata khlem bat kan ba nga sa so thu bang haban long serious na uble banga so thu bang haban IT sisa kan nga kai ga bang la so shapang jisu kai ga bang la so thu kadinga ba pentri kam no kai yang ta haka jing em jonga bangan priang sisa no utrai kai de kata khlem bat bak kidan ki polok hatu por ngam la ban na yang ta ki de ki polok ki banga jule school lang ki banga le kelas lang hi ke bedan dekat lang banga te kidi kita kan ki ba yalam nanti yang amo ki ba yalam yang aban hikai yang aban le shi ji sang ai hoi ngal jule ki ji sang ki ba bun handai haga ba sedang nga so thu ba ha ba ka dei hi ka jong jisu nga so kuman nga so hoi let bet kata ka pis ka dan de ba ngadon ha jaka ka ba dei handai anda layak ka tu de apa nga so thu bang rang dan kam ban ya kam jinga syu ngadang dan kam ban tip kam ba syu kai yo try jisu ngadang dan kam bangan ngam jeli kai de ta khlimat kat bang adang ya ki singi por ki banai te ngai i kan ya ka program jong ka potanet ye pastor bante be yalap shapang jong jisu kan bat kham tam ka bastra ka dai ka we ka yalap ka be yalap hamo khar kan hai ba yalap shapang kata ka bai ong ba ka jing sim bai sha kan ka ba sultanat ba kata ji kai ba sisa ki bri ka buon hakan ni ka por ma ki ju dan be kata ong ban sim bai sha te kata ka ji kai kala penlong kala keta bhayanga bakala pen sultanat bhayanga bangan lik kendu i pastor ban tegen badde hat ka po ke house nam arja khat phra hadien jo ke healing festival kan hangte po state central library ngasawan ban kendu i pastor ban tegen ba ibi porlok janga hangni po nong thama kan bad de kata ka khlemat kan ba ngiyo ka ji kai ru na ka khtieng jong blai nei pastor ban tegen bat kadi kata ka ba penjan susu yang jisu kan ka ba pelong nga bangan scam sendan kan bo jisu bat bangan ne sendan bat hot shwa kata ka jingal enti jonga kala long ru hi la ju million ban bam ne ban di ki jing bam te ya kamat bat kala dan ru ka por ba ngala persyang bangan i bat ngala la ban i sitayo hendai namar banga i tangkum ubriu bakan jado te anda la dep stio ngasolong thli ngong da i makanaru ngaso ba ka so thli ngong dangap nga million knya kan sai melei frai nga las dang biang hendai house nam arja khanyo kat ba ngadang ngadang ngai dwai hata ka po jan bit andang lawan tre dia kata khlemat banga dwai ken chu trai banga dwai chu trai te utrai ngasio so be kata sur bang hatu me su thu banga sutran em ba me menang ya tum kan ka denti menang million ban bam kini ki jing bam ki bam te ken nya Jangan ngasus ngak behara dia ngakran behara por ngam kran re persya kidan ki para kidan ki bayin janga marjanta ndinga ladi ngakran ngalong communicate bu utra but ngasu thuang ta bang kran ha don ngong try ngakwa ban ina lai sien lai wat ukli try me kwa ban ia ngo hoi try ngakwa ban ia mar su ombai tu ina hata khlemat ngarang don kita ke jing bam ke jing di ngal mi sabar ngasilek ngakerjau baik ngakardam de kejat ngabrah dasben mabelai danga syubrat untuk dasben yo ngali syembiang Kadai. ngakerjau ngabrat hadasben ngakalat ngatiasuk takamit barabor syaban tia ngasi million beli ha segi toilet ma belit ben yum tu sia hande takamit ngatiasuk bat kabalingo anda mestep ngada khiru ngamkan masuk anda ngalai treiru ke bat ki porlok ki banga jumlien ya kata tehenrei anda ngala yalik ka bik ki porlok ngam semabang ngam sama kan jing
Para bagi polok kita war ngam kuat syu. Te ngadang perkat ngadang haladi ngadang perkat te ngandek kumno trai mentasi. Kumno kan long ngam tasi. Ya kan ni katma. Makanya lek persyaan ni. Hendak kata katma kam dei syu jangan. Kalau jai be. Utrai lo ong tu ye kata kadi katma. Kabo utrai lo ada penjawab lupa ngah hata kami kan bat. Bangarung ada pen. Kongu ila dia kata keting kabo bleu lai. Bangalale berat bat. Hadin kat tu kat ni benai kat tu ni senam belale ngam jus mau wi syu. Ngam ju kuat syu. Bat lada kita war ngam su kuat syu. Bat ki polok ru ki soling kang kumno ini menen idang ya dan dekat lang bat ni idang ya lang ngi mentah-mentah kesan-kesan isu kentak iki borok. Dan ki bang ni te ila. Dan kam kaman naladi ni kang badan kam ka jingarap wan rendat kan. Kabanga ngayo lingba try Jesus kan. Bat dehang ta kan ngasala ban job ya kita ke jingbam ki banga syate kan ki bam te ya kamat. Kadai kata kabas ngau tenat kalong kumni kan. Bafi communicate te kabamut pi ya keren bat utrai. Pi ngau thu ya ka jingduna. Ba pencingan kalong ba buan sien ki bubuan hi ki kwa ban Henry kadai bet ka jing persang naladi. Ya habas ngau thu ya ki jing million ki bangila million nginum la da ka jing persang naladi. Henry ladangi pai pat show utrai. Bat haba manga bat utrai habangia connect lang bat habangia tray lang kamut ki baro kilong kibala tang shimiet hite phimdon kam ban pendon kam ki jingbam da kiwe lani bande kumno phimdon kam de handrai utrai hi dala di uwan ban kta bat uwan ban penkela ya ka jinglong hakaba kumba pipi ong mo tang shimiet Klemdon kam armiet ro tang si hakata kam miet ya ka por ba pipi ong trai ngakwa ban bat utrai haba uyarap ya pi haba pisdang ban pen ko ongo yela di hakini kisngi ki bala adap mo hakibabun ki episode ro mo ki bala awan ban ya keren ngila ya keren bat ngila ya keren bah khamtam hakani ke benta bangi ong ka jingko ngo Kajing ko ongo kalong kaba kam don kam de mo ka tinu blai ro ko ong mo kajing ko ongo ka khamha ban ya kajing kinya but kay ka banga so tho na firo nga so tho ba kadi kajing ko ongo pi lada utrai ukren but lada phim ko ongo mla te ban le e ro hari haba utrai ukren but haba pen ko ongo yela di pat hau kabamut ki na kabanta jong phi ki urlong gai but kajing ya ilenti ka jong phi kalong ka bas ngotenat mo fila pediang yo try fila ya ilenti ro bat utrai kat bangin ang ya keren mo syapang kajing ya ilenti ka jong phi ha kajing em ka jong phi ba pachingan piken mau ya ka ka ba utrai ule namar ngila ya keren mo phi ong banado dangret hi kadon be ka tu kajing ketik ha ka donut ka jong phi ha ka mesim ka jong phi kapan poi pat di fi suki hado ba pinda tip yo try haus nam arajar khatnyo but pidon mo ki benta ka ba fi kan mau te ha ka jingem ka jo fi la ka de nang khna ne la ka de ba phila kala khna samla rangba ban kan mau ba kata ka jingken mau ka ba phinum klet shu lanu ro but ke ka ba utrai ule ha ka jingem ka jo fi na ka wei ka por sha ka wei ka por hot kadon shisha kadon shibon ki ki kamplai ba ubleu la hei ka ba ha tu po ngam so tho ba ka dei ka jingada ka ba phla ka jong blei hoi du musha ko ba ong fi mane ba ngalong ubleu ba kham san nat kham let chene stai te ngam june si jaka te kum khna de le kai kam tu ba bun sien ngalaju ur laju hap bat kham tam wat dengan le kai marwei ro ur ngai le kai marwei kadang ka sien bang kawang ya ka bol salor dan ki mau jingkieng anda ngala concentrate ya ka bol ngala jin thot bi ki mau jingkieng ha ba charum kadang kon ro ka badan ko ba shphut hende ai ngoi try ma khamele shumong mulung mala shu ta de ki dawai mulung mala nga yo no ka jing pentia hende ka don pat ka we ka jingja ka ba pen mau sa nga ka ta te hadu ngan dayap nganum kla chu ba ngan dayap lenti ba kata ka surong dei kapan kan mau be nga kapan meleng ru ya ka don ujung ban kan mau ya ka bo try jisu kin la kata ka de ka jingja ka ba husnam arja kha sa wan hei ba ngala jan mat ya ka jingyap bat ka jingyap ka ba nganum so tho ka dei be ba ka jingja ha bhoi hei ba ngadang trace dei than bhoi tu ki isnam bat
Kalau aja kajing tua jung ulum hang te than boy. Bat kajing tua jung tua ulum kalau long bajur kalau sat ya kalenti. Bat kalau kajing sat kalenti kalau polong ba haban wanra deki JCB. Bat iki dynamite sepan penbetai ya umau. Umau no tau ulum ba mi de ba bakrau. Bat kat bah kawi kamiet ba ngidang ya sat ya kalenti bro arliang. Te onda ka poi ka por bing haban sa siliang. Te hat ka por sha bing ngilit shabar sha. Onda ngilit shabar kala sim ka tu ne por hne ba ngilit phai pat ya kata kalen tibing sti siliang ka shukenja kan san. Mana ba kenja ka san ka pelengo ingi. Hendai niat la kaya bi sti khmat. Ngim te pat ba hapadeng jung tau mau la pendat jung tau dynamite. Sa stang ban pen betai. Bat ha por ba mut ban pen betai niat menginang ta kan. Te bat habang yan tin ta ngiat nak badum namar ka ki pen thabaya ka lat ya ki tu ki lights ki halogen how tau mau kan bakin bem thai tau dynamite te hendrai ngi dang ya nak badum hendrai ha ka por bagi bem thai dan uwe ro boong nakani kaliang sangya shwa na kwa ba finya check biang se ya kalenti danam dan na bayan tin na tan pring hamar kata khlep mat hi ngimi mingi syata ka basha kan Mar sen mi syata ka basha syuyok so bijing perta. Mare ulajan betai ubom. Ya kata ka pon ngiru klam su ngidan arngot botawi porlok betai lang. Ngia mare bi wut stay. Andang ila poi stay silang ai ngo try ba klam betai. Hendrai don we na preng jeki bong dang don so we. Bayaran kat lang Malaysia. Hendrai ngiong ngidan tang arngot ngiawan tang arngot ni stay silang. Melati kena ai kata. Ngiong ho ngilati kena. Te hakata khlemat ondang ilali phai pat ata kamiet silagi jong ki jakasa ngayak ngakeli nya to porlok badan station yang oh i shala ingot andai ngapat ngastu imat la sila de try ta ngasu jau mat be masan soto kata kasuan be kajung lung ha don jong ha ka mesim jong ngasu long be try map yang ngasu map yang try ngata songo plat kajing ada ka jong me bat ka de kata khlemat ka ba nga hadu mentangan daya lenti na ka de than ka de jingjah umling kata mangana po hete umling ngasu me tranga aingu eme katas na mun sya me ada yang nga jaka bat nga songo si sya try bo le ka nya ta ka ba ha ka jing em ko jong But lada super khat mo haka tu ko por rile mdei te ba filate bhayo try Buon sien ki brio ki perlong yu jisu bo de yu jisu jong kan yam te lan yu jisu tang jong ki kristan hanrei haba sngap ya ke ei ka ba pipi ya thu pipi khamwan na kalong yin kristan phim tip ei ro shapang jisu mo pi he pi san ha kata ka jing batai ke ei ka bala hikai but pi sngo bet ya ke ei ka ba phile ro kalong ka ba dei sudan hare ka shulong no ba pi wat pat ya ka khmat ka jong try leng ba ki jingyalap ka ba pipi yo sngo la ne lang ba ki program ka ba pi yo i but pi tip shapang try mo ko ba pi tho ba pi wat bet yo try ha ka jing ka jong pi Pitibet ba jisu de try ka bo be fi ka jingkeli bo jisu de brio ba bha ulale bha hanre ke ka ba penlong pa di u ba un hab ban yap pat hakading phana but lada perkhat ya kata ngi haban ong kum ni ba ublei ula jet bete but nganum ong ba ujet tang ya fi hare ngange scam ba ublei ujet ya fi ru baro ki ba pet hakani ka por but yangi iwei pi wei ma ublei uang ba ngamon ba ka weiro ka men sem kan jot no hendrei ba baro kin yo ya ka jingpen em hari ka shong pat ha ula ne haka ka ba mot ka badai ka to ka ba marwai ka jong phi ba pin sngau tho ho ya ka jingtep ki hab bantep la ki priang kim priang ka shong pat haki menta ha phiro la pentep pio sngau shapang jisu la pentep hendrei ban pediang pediang pat yau jisu ka shong pat happy shimet Hari ke ka banga sngau tanat ba banga keren bat phi. Kalong ba haka tu Muslim arajar khat saw. Mda dia ba phila jan show try. Mda ba phila ada tip bhai utrai. Henry kadon pat ka jingya da ka jong utrai. Haka jing em ka jo phi. Ki brio ki ba sakhi phi ong ba phi dalong scam ba mo ba de arngot pielet shathi shakendong. Hanai ki brio ki ba yo i pat ki khlem yo i ya arngot ki yo i ya laingot but kaba piwan pai shakam pi ong ba ka pen melung i pi lani ka
ka penken mau yo phi la ne ba ka bu jikli yo phi yo le se ka de utrai ngatep phila sedang bantep syapang utrai mo te pinong bale se yo ka yo de utrai la ne yo de angel jong utrai bala ya bat phi bania dai phi ha ka tu ka por ban ngilap ro ya kata na ka tin ka jong blai mo kai ka baja ya Shadrach Meshach bat abet nego habala bread iki syakala warding la bread laingot hadai baro ki bayo i pat hangta ki yo i bet saungot ka bamot utrai ula don ringkat lang bat ki ha kata ka jaka nganget bayo phi ro kala long ha kata ka rukom bat ngi haban skot ho ye gani ko bai ba ublei ujet yengi baro ublei ukot yangi baro handai kadon kam yangi bangin ken mau kadon kam yangi bangin sngothu pite bon sen kibu be gani ga jinkli kai ka ublei ulale na ka banta jonga balei bangan dah don kam bangan mane yo kai ka ublei ulale ka jinkli ka long ba hato phila ju phai mo ban pet ya ka jingem ga jong fi lani ya ka jingjia ka ba jia ha ka jingem ga jong fi ban keli ya la de ban ong balada umdei utrai tharai phinum long te kumto kumpa pilong ngaju lengo bahaya kan ka waite balei bat ngaju long ngan ong kumno mo nga pangnut ne ngan ong banga sanut ngam tep haring ong balei baki brio te kim phai ban pet ya la ka jong ka jingem ban ong ba ban wat te ya ka jing bha balei ki wat tang ya ka jing duna mo balai kim wat te ya ka jing bha ka jong utrai ban sngou tho habala pun ye fi haka kpo jong ka kemi mo ka tienu blai ko ong kumno ko ong bangala sumar ye fi ngala ri ye fi ngala sumar ye fi nadu na ka kpo pimpat mi te shaka perthai kala dei ka jing sumar ka jong utrai te lada mda dei ba utrai usumar ka ba mot phinumi perthai hiro ka jingwan ka jong fi shakani ka perthai ka dei ka wai de ki kamba ka ba utrai ule phi habas ko tho ka jingyai lenti de dang na ka wai pa ka wai ka step hadai ni aingo pat yo blai ba phiwan ya ka jing sko tho ban sko tho ha ka to ka por ya ke ei ka ba utrai thumu but le se ngala ban ongum ni maybe ha ka to ka por thrai phiklem so tho than ka dei hadien jong kata mo hadien jong kata man ba phi ya khamta me hadien ba phila de priang yo utrai hadien 8,000 khat nyo ngai kawan ba ka to ka jing so tho wala da mdei ba utrai upelat ye fi ha ka to ka por nga tharai la da dei ba phiyap phiru phitip ba phi poison namar phi pat priang yo utrai to ka por kadang dei tang ka jing ya lenti ka ba phidang sedang ban sko tho yo utrai bargani ko ngi ha ban sko tho ba utrai jongi u de utrai u badap da ka jing e ba ka jing sen ai pchinga ka jing e ka jong na ka benta jongi kalok ka ba nginum la ban siu ladangin persyang ban siu lani ladangan persyang ban shu ong ki kentien ban ong kublai shibun ru kaduna pala namar sisien ladangi wat ya unum ai ban jia kanu ru ka basniu ha ka jingem ka jongi te tenga ngai scam bakan long kumtaru kalong kumtaru bat ka jingem ka jofi hadien jong 8,000 khat pramo phila awan shane ngilayu i fi ngilayu kendo i fi phila sedang ban wan shaga jing shakri ban smart shaga jing shakri phi join hakapor ba phi wan ngimpat sedang ya ka Khasi Bible School ngidang don tang ya ka tu ka ISOM mo te phi join pat ya kani ka ISOM ka bade ka wei niki Bible School ga jongi kai ka ba perlong ya phi namar hagi tu ki por namar hakapor ba phi di student ngimpat ya bon student han mangimpat sedang ya ka Khasi Bible School na lo ka de ha ka tin pareng kai ka ba penlong ya phi ban ong ba phi ko aban enroll ya la de hang ni na la ni ba phi nya lenti pan hadien bangala yo ya ka jing hikai na ka tin jong blai nei pastor bantai la bon sen gam to kumjo ni pastor pimolong banga juwan us ka jing shikri gam to kapolong yang bangan kwa susu bangan ngam jeli keting jong blai bangan tip khambha kan ya keting jong blai bangan tip khambha kan yo traji so but dei hakani ka ISM kan ka course ka ba jong ka potlet ministry school harian bangala enroll yala dei hakani ka Bible school naduk ka basdang haduk ka bangan dadap senanya graduation sisa kadon bi kajing angnot bangan tip khambha aktin juble namar boleh anda shukla pamut shutip tang mulu mala tip tang nasla de kamdon kata kajing sotho ka bajille ka nyikten namar boleh
ladang syutip tang ketien jong play long susu tang kumnu bangakala bamut te ngam susu pada kumnu bangan yarap yaki polok porjor yaki paramajan ne yaki bahaya yang jonga kumnu ban kala kawmut hang tu po ladang syakri jingkili ne ngalak ban num dan jibab ngalak ban num dan kentin bangan jibab kala yaki kan henry haba ngalet pat hakani ka IOSM ngayo sisa ke jihikai kalau long syaka training ke bakan jam mesim ke ba ajing start ke bakan jam mesim saya nga ba kumnu nganang kan bangan ngan sumar syai kalen tiya la jong ning kong bat kumnu rupat ngan long jingger khu ngan long kita ki bayar rap lem kan yiki polok ki porjo man sam yak tin juble man sam yu jisu kan syaki baki syakita ki bam tip kan syapang u jisu kumnu bayala dia ngamat jisu kumta kan bay kiru ngan ai kan ya kata ka banga ngala mat kan bat de haka IOSM kan ngamat ngayo syai kata ka jingru ngayo syai kata ka jikai ni ka bangala ong ba ngayo kata ka posok Yes. ka domet ka bang bat ka banesa kam dua la ne kam kuchu ka ne sa te bat ki hikai ki long sha ki hikai ki ba long direct ki long impact ba bat habang yo kita ki hikai de ki sakut ki jing mat jub khat ki sakut ka don ba sisa ka ba tin ju blai ka ong ba kumba ngila ban syam na ka gospel jong ma chas no ma khalai ka wen ki farsi ki bo jisu hikai kata kalong farsi nong bat ya kata rong aku ban ring dor la dia ba kumno jisu hikai ya kita ke ya ka combat jong taw nong bat ke dan southly kata kawe bo bat haruk kelenti kawe bo bat ha lor ki mau entah pedeng isya bat halo khno ba bat ngana ring dor la dia menta ya ka jing im nadu khana hadu kan klem mat menta ne nga so thu ba jisu ude uta ba bat kenya to sembai ha ka jing im janga ling ba bun ke syakri jong ling ba bun ki programs kan ki banga ngayo mat haji im jonga bat hoat ngala long sisa kumuta usumbai wa berat harut kilenti bat ngakalat no bat la long ru kumuta usumbai wa bet halor kima ngala pediang sipor hendrai ngakalat no nomor bangam don thiet haladi kumo jisu yo ngata bat kala don ru ka klemat ba kala don ke jing khuslai ke jisu si hanga ba kata ka ketiang jong bele kala kejap do kala syak kejap no kan hira jing khuslai hendai kumbang ong film ne arja khanyo ba sisa atau sembai la de sha sembai ba ubala ha khndo ba kan hei ba usai so menta kan dikilai phone ro bo spa sha kan but danga phai ba sikata ngakan ma ya ka kitab jirpa kawin ni khat bible ka bang so tanat ba ba dang so keman ba bangan pulia kata-kata de na jing pa lanong balai do khabar pho ka ba ong bau jisu ude uta ubatiet ubayang ka jing khang ubatiet but utiet si syaro ka jing khang ka jonga but upte bangan pelia ka jing khang ka jonga but bu unyo banyak khawai met lang but kan ba bangang nyo along si sya no jong kan but bu unyo along jonga kan kata kan ngasutu ba utra jisu utiet citiet buat ubat cibat uta sampai haduk kan klemat ka ba menta kan haduk ba ngayo ke jikai lingba ki syakri jong blai ma naka portanet gospel media ministry hoi om mbe tang ni pastor bante pastor pi mulang kumjur ni gini pastor ki bela hikai yangi ki bela long yangi ki mentor sakatu ko por kila aisha kata ka jikai ka ba long yad ka ba dei bata ka ba long dei marmat ka ba dei haba kenjam siu ta ngiyo ma chi ki jingir khu ki ba ngimla ban modur ma ki long sisa kita ki hikai ki ba ai ka jing hikai ka ba pentingan ya ka mesin ba ka ba ai ka jing suk ni ka ba pen scam ya ka nong rem ko jonga kan kadi kata kan ka ba ngayo ban mat hakani ka jaka namar kalong kum ni kum ma fili le ba trei mo pidon hakakam ka ba khia ba mo hakakam ka ba teng fidon duty mate fidon duty step Pingis ko to ba nakabenta jong fi ban wan be shiki bible studies lani sha kini hijia sing po ya la da kam de ka singi shuti kam de ka basok namar ba phi white tray slam te ka jingwan jing shakri jong fi kan shulong be tang haka singi ublay te tang haka singi ublay ka ba phi wan jing shakri kat no e phin san ba kat no e ba phin so to ha phi pule ya ka te ka jong ublay but Handai kat no e phi sngo thu na la di kani gadi ka wei am ka ba ngasngo ba ki pai ba ki ba pe yang ngiru em ki haban sngo thu de buon sen ki bo buon ki ong kum ne le yu
da shule dia seng tang sgi ublei ro la biang te Hmm. lane ngamong bakam biang la da pismo ya la de bakabiang kabiang hare pi habba smo tho pi don kam ro ban ngam hakakten ka jong ublei namar la da pinum ngam hakakten ka jong ublei pinum la ban yeng kumba pi ong mo teng kalong ba kakten ka jong blai la bet ha ka jingem ka jong pi hanrei philong pat kumta ubala bet hakita ki hajrong umau mo hakaba kamdon te kata ka umdon thiet te haba klem ngam ha ka nongrem ha ka no guru kompat ba fin pensan ya la de ke la ne ba fin tip ke kamut lada kawan ke jing tang khendiat em pi phai dien no kata ka balajar oh haga jingem ko zofi long tang molo mala em pinong mlele but ladang ngim ngam ro ka tin ka jong blai ka ba madu kum ki khun kristan pa ngakren ka bangi khot ya lade bangi dei ki khun kristan mo ladang ngim ngam ha ka tin ka jong blai ro em ka ba ma pat ka long kum ni ngilong be dei tharu em khruit ro em kamot ladang ngile syakani ka liang ladang ngile syaka kan ka balong kenjablai ngi peni ala de bangi dalong kenjablai sisa bar ladang ngi poi saperthai ngi peni ala de bangi dalong kenjaperthai sisa kamun daladero ngimtip ya kanong rim lo jong bat ngi sngo ksan be haladi te hare habangi ngam ya kaktin ka jong blai habangi sngo tho pat ya kaktin ka jong blai kawan ra ya ka jing pher ngai scam na ka benta jong fi ka long kumta bat nga ara aingo sisa yo blai bon sen em ngi ai daw ngam don por te banga bun kam te banga kumta hare nga phai ban pe yu pidang hakini ki sngi ro ngidang ngiyo ban ya kren mo but ko ina ki long yeng ha ka padeng jo ko jing bun kam hare ki pen mi te ya ka por ban study la de ha ka kten ka chong play but piro philale ya kata ha padeng jo ka jing bun kam ayo I ba fi enroll la ka enroll ya la de ban ong em ngan puli but phi shei wan shong class de la khandai baji shipau baji pipet iki classes pipen biang iki namar ba filaso tho kadi ka school te dang hap ai hi ki assignment ro ki don ki homework ro ki don pipen biang ya ka ba fin ya ha kadi kalenti bat ge ai ngo yo blai na ka benta jong fi khnang namar ba hadien jong kata mdei ba ka shulong tangga jingker khu ya fi shime philong jingker khu ro ya ka hima ka jong blai fiket lang ya ka lengkor ha ka jing shakri mo lada mdei ba pipen ko ngo ya ladi ha ka to ko por em ngam tharai ba fin la kum ba fi ong fi sha ne ka e ba pelong ban so thu ba te namar ba lada dei bangam so thu lada dei bangam ya enti mun sha kum bang lai thu khana man ne nganum so thu yo le se nganum sim serious su yo tra te ndei ka dei ka jing ya lenti ka jonga ka bang so thu te ba tang ban chu tip yo try kanum long ladang shulong no tang uta nong le jingseng nong wan jingseng de kanum lo nga moble nga su thu ba ublei sha ule ikam ki phla ha ji em ko jingi ta kham tam yanga nga su thu ba ta moble nga tip ba kumnu ngalong kumnu nga anti ba kumnu mentang along de te kadang ka jingi pher ka ba ka lalong ka la pher bak bat lagade ha ka ba kenjam sim ne lagade ha ka ba kenja do ka jingi anti kam de ka ba ya pher molo mala kala dei be ka pher bak bat mun shwa bangan pediang yu try kalong da kumwei ngilong ki ba ya ling ba ki ba buon ki jing ki jing le ki jing jar ki jing em ndei hadin bang pediang yu try hot ngamong bang ngelak na ka jing ndei hapadeng jung ka jing pa kadang ka jing suk bat ngi ru hi ka jing pendap ko jung blei ngi ru hi ka jing khu ko jung blei ngi ru ya ka jing le ki kam phla ka jing blei te ka jing jungi om ta ka jing jung wat ka yeng ka jung ari ngai bat ka ba pen kan ma le ngai sien ka dei ka kam ko phla ba ka ba ja ka dei ha ka ta ka por ba anda nga ngi I mei ju thiet ya ki jing ju seo ju tra te kum tu nga she dwai gen chwa ban panon kam ki te nga dwai gen si sien ya utau selenda te chwa ka tar email ju wo ju ong ba anu selenda jing tu lut kloi ba te ha ta sien nga dwai nga da bukti utau selenda ong trai men pun roi ma me nu selenda si shahi ha nga dwai utau selenda une arbnai ngila yo school shibun ba kum kita ki kamba mo kala jujia la da fi ong ya kata kala jujia ha ka camping ka bangi jua pelong camping ngam te ha to ko por fila wan ne kum no kare ka camping ha po bhoi ha ka ba ka cylinder kala alut ha ka por ma step
namar ba hapshet jim mo ban ai bam ki badon hapo camping te kamdon shu ke gas kalalut te namar ba kalalut te la ya klumar kain balalut te jong pastor ki dang res te ki la alej mo ki volunteers ban le kendar si pastor ong ngine le shu kumno namar ba la alut gas dan gas shu te kadi kapor meste ban hap ban ai sha ai jai ki kena te pastor yong up ke namar har ka tu kapor hi mla ban yo namar ba klempoi perkhat bakan lut koloi te kimi bat kile kumno ki bukti ya kata ka cylinder gas ki bukti te ada bukti amen kile nyo ki om to thang no kan kabalungo ba kadang ya kata ka sisngi te hado bakin da poi sini shalong bakin wan shim yang da ka wei pat ka gas cylinder hado bakan da poi katu ka gas kan ne ve te ngiyo sngo ba kadon hi ku mdeire ba ong ba uji su mdeire ba le magic handre kadon pat ka kamba hakapor ba don kam habang idon kam ya ka kamba kadon ka kamba ka jiabe kam ta mo pili le mo ba hadin ba pilado no ya ipa jong fi mo ila akhlat pi hap shimti mo fi kum khon rang ba ha ka yeng ban pe ya ka jing don kam bat ya ka aka ka ba don kam nganget ka don ka jing khia te ha ka ter pe ka jong fi kinsan namar ka kerta jong fi pidang khna ha ka to ka por re te haka kerta ka badang khna bat bapin shimpat ya ka tu ka benta kumukupa mo kumukhon rang ba haka ta ka yeng ban pej ya ka jingdon kam baro ngas thu kam dei ka basuk kensan man ubnai fi hab ban siu ban ong ba hab thiet ka tu kam dei ka basuk te hadin kata andang ala da bukti ta senda une arbana bat email shwa kata di email la shukili nga yang unu slendar umlut chu te nga ngarang don hajing thia ta po ti me la khe la sedang ban set ban teu ban kre ingi bengini treno te nga syo karang dei ru por bangan doi te ngayo ban aingu sendon yu try ka nya ta mo ka de ka kam phala ka jong me mana dua ta ka por hi nga ong be try nga tip ba me mi tip khamba ki bor nam ta ka ji em ko jungi bat ka jing don kam ko jungi kamba uji su hi ong kata ong ba sha bangin pan beli ulah dep kade te kapolong yang ba nga nganju aingu bi utrai ya ke bawla kurku im jongi te ya ka bangi dan kam ho ya ba man la kasi ni te utrai la pendam bet kade ya kata klam na khuslai marba uji suru ong hi kata ya kata ka gospel ko jung marchas no banreo ba nginum khuslai ka bala shai ai ba ka bala shai kan khuslai ka bala shai hende ngin wat shai ka hima ka jung blai mai ka hok ko jung u kan kade kata ka jung ka ke baro on sa ailang tam hang ta sisangi ibu ai tam sisa kade kata tam palat panjaka bangi kwa arute palat panjaka bangi don kam palat panjaka bangi la ban moduru bangi i sisa kata bat kata kadai ka wei ka penlong ka pen scam hai ka jingi de ka jungi ibu blai kan ka pen scam ha ya ka jingi de ka jonga bu utra suba hei banga so thu ba nadu banga don ha ka ni jing shakri nadu banga don banga puli ha ka ISM ngaso thu ba ka scam ha ka jingi de ka jonga bu utra kan bat ngaso thu te hadin jo kan ite ke ba pol ong da ba om don ki balaan punya khlat te yangi ba ka jingi ke jong blai sisa om don bala bala punya khlat ba I pastor bante ji kai de tang manga hi balaan punya khlat ya ta ka jingi de ka jongi bu blai pangaso thu ngalaju persang teng kata ru bang ong to nganum duai nganum pule bible sisi arsi bat sisa kata kapun sosi u blai kapun sosi ba ngaso thu ta ba ngamde ban kensting ngamde ban le ka bu blai kapun long be nga bangan sim serius be u blai man la sita lada ka dei ka ju si ka ju ru nganyai ne ba nganyai beta lada aingu ka ju si ka ju ru aingu bet namar kakti upor udang ye krande kata ka sti ka ju usi Filipi ba da ka jing doi ba da ka jing aingu te ba kata kalong ka ba syam sobha ka khama jong blai bat kadai ka man ru te ka jong blai shau kris jisu hapreng jungi kata ka kadai kata hi habang asngap ye fi ka penso kemen ya ka mensiam jonga bat kaburu ya kani ka jingkeli te kei kata ka ban penya klat yangi na ka jing ye ka jong trai te kei kata Piso thu namar uong ba haba pi wat shua ya ka hima ka jong blai uong te ki baro ngan ai lang te bat mde uong ai lang uong ngan ai tam pi ngi bon sien balai bangim yo jubab
ya ki jing duai haka jing em ka daw ko long bangim ken mau ya ka jing kular ka jong blai ka ba ula kular haka ktien ka jong lada ngidon hapdeng ki jing ki batang malu mala em ngi klumar jing mut no ngi perkhat no shani ba shatai ngi sngo ngi klet no te ya ka bible henry fun riu teli ki lenok jo ka bible em blank ja klet lot ngi klet ba kadon ka jing kular ka jong blai haka ktien ka jong blai kani ka bang akwa ban ong yefi ke ka ban penya khlat yefi na ka jing ka jong trai pai ban pet ya ke ka ba utrai ule haka jingim ka jong phi bat ya ka ba ulale haka jingim ka jong phi ka ktien ka jong blai kala kular te utrai ong wat shwa ya ka hima ka jong blai bon sen ka jingduna ka dei hangi dei nam dei bon sen ka dei ka jingduna hanga te kam dei hau blai kam dei haki wei ka jingduna ka dei hanga lada nganga ju ong ka ni ka wei lada bon sen lada ngi ya lengba kinu ki bo ki jinge ka ba ngasngo ublei rum don shu lada ngasngo ba ublei jubab shu nga hanga ngasngo ba umdei shu ban iklino ublei hap klino na ladi damar ublei ula kular te kumno unya lat na kata ka kular ka jong uke te lada nga ya langba kata ya jinge ka ba ngasngo ngam lat shu na ka tu ka jinge ngam dei shu ban klino ublei hap klino ya ladi ke kei ka banga ngalale te bakani haru bangam lai chu pi ngonong ye phi baro obri ha banya lamba ke jinge utrai ong ngan pelai te ye phi dere lada don pat ki bri kinong shirta jingem ne ngala ya kabung bot lada shirta jingem phi la ya te hap kelino ye la de ke kei ke jingduna hanga kei ka ba utrai umon yang namar teng em ngimju ka ba bon sen mo bon sen ngimju pete kei ka ba ngaduna ngi nang tang ban keli jikli na ublai ka jikli kalong ke pat ka bang ngi la le ban ta utrai le ula le lut te denum dei utrai ula le lut te pech shaka ding phna hatu kadang don mo ke ka barang sa kam don shu ula dep le lut bat bon sien kum ki breu em ngi sakut sa yala di haka jingkli hari ke ka bang adon ban ong pat kalong baik ba kei kata ka ban penya khlat ingi na ka jing ka jong trai hatu ka don mo kata ka jing thangan mo lani ka jing pang lani kei ro te lani kita ki jing ka jing khuslai jong ka jing em ka ban penya khlat beli phim phai pat banong trai ngan wat shwa ya ka hima jong me amar ka ktin ka jong me kala kular but sngo tanat mo phi ba panchanga haba ni snap ya ka jiya lenti ka jong phi na do dangret wat lada fikhlamuan naga longyeng kabalatip yo jisu handrei u jisu ula ye efi kani ka dei ka khubor ka ba crowd ba ka perthai ka habantep bat kata ka long ba u jisu junyo shiliang khmat yano ro u ya baro ulawan na banta baro bat upen emru ya baro handrei ka shongpat hangi shimet langi kloy ne em ban pediang efi pidon yesu ban ong pchngai kat ba fidang keren menegam tu kapan kan mau te nga ka we ba ma fi ong mene ba ublei le ubadap de ka tin ju blei ka badap de jing kolar bat ublei ubale iki ba phala ka iki ba le ublei de kam dan jing duna shu te bat katar hi kapan kan mau te nga ba kemau jisuru ong de ha gospel ju mat chas nang basan ba ngin long ki ba janai namar ba pa jing ba peneng long ba janai ka ba mut be ublei ulong ba janai yes ke iki ke boleh mu kam dan jing tunara te ka jing tunara ka de hangi ki bri kan hanga pat hanga ha phi bete kata kam dan how play kam dan ka jing tunara na so tho ba ka de kata te ka ublei ulong be bajana bat habang kan mau kata ni kapan kan mau ri nga kapor bangarang trei bat ngampat ngai pura how try ngampat periang satya try to po ngarang shutip te kajing ya lenti jonga kalau umne ba anda shwaban kut benai kajudan be kajing kordo ngaban panjing rap be nani natai wat pan keliang nani natai ha shwaban kut benai henry anda bangala pediang sisa pa utrai ngai isha sangti jong blei ka batrai kan ngamtip kajing yo kadi kemjo henry karoi kajing yo compare kadi ka barit hi henry karoi pat bat ngam juan kaman pan keliang pan nganya tu khanai phi ngadang ai keliang man kadang tam de gitu bat kabak nga khamat jingkur khu shu
kadai na do bangas dang ban pembelian ban aya ka weng wish powen Ah. habangas dang ban aya ka wish powen ngam jukur do kamba kumbang yo ka jihikai ling bai posto ban dai bi ong ba habang ka ketin jung ble ka kran yang kata ba habangi aya ka wish ya ka weng wish po kalong ka bakantang da kata ka baning kong bat kita ki bakandai kilong ki bakantang pat hangi kan bat sisa kilong kentang sisa bat kam judan kapor bangin kurdo bat lada kawan kapor bangi kurdo urde ngem juduna ndan kam syu bangin panjing rap lan bangin pan keliang neki brio bat kadap bete kajing ya lenti kajing hadu ban kut upna kadap bet bat kataru kadai kawai ni kam phala ki banga ngamat kan habang abot utrai Pi kadai ke benta te. Kamtam ya kawai na ka shipo mo. Hoi nginum ya kren jrong tan ya kani ke benta na mar kamde ke benta ka jongi bani kren. Henry kadai shishapan. Tang uta uba I am usngau tho ya ka jingkerku. Kadai kata. Kani ke benta ka banga nga ong em kamtam benta em pindas kren ne pinda batai ne pinda ong kumno ka kami bet ke jingkeli ka babon. Te nga jupun kut bet da ka ba ong kumni. Yanu jor yala de hakapor ba pi ai, but yanu jor yala de hakapor ba pim ai. Kam tam yakito ki badon yaka jingyo ka ba kamduna. Ka de ka na ka shpo practically ka ba mut hakaban ong hi ka ba ka de. Hapkali na kita ki barayat hapadeng ka jingye. Hakayo ka kot. Mdei ba hikai, mdei ba penbiet yaki ban ong ban ai. Lani mdei ba pan jubor naki shu hikai yaki. Ban kongo bat banum kongo kasyong bet haki shimet ke. Kuma piro mo don ba penbor se yapi. Pensingan namar ba menta pila don pi habban ai bet don ba ong klem don ba ong. Pi shuyo tangga jihikai nganget ha ISO bro kadon ya katu jihikai pio tangga jihikai kaban pen ko ngo pat ka syong hapi telada shukhen mo pi fin ong nganum ai mla hiro ban penbor ya ki bommon ban ai mla hiro ban penbor namar haba pi ai sho utrai te pi klem ai te sho ubrio lada pi ai sho ubrio num la ban kerku ban nganget pinum yo priang ro ga jikerku hari haba pi so pi ai sho utrai ubashim bat uba penroi bat kita ki khendai ki jong piro kilong ki badap bat ngaju ong ya kani ka benta kin skotho bet kita ki ba kayo ka kot ka jong ki ka duna bat kin skotho ngan ong ye pi uwe ubrio uba don haka benta ban ong ba ngaduna haka yo ka kot bat haba usdang ban ai pat ban pen kongo ya lade haka kten ka jong oblei kli uta kan hato pio amat jingkerku ni fimyo dei hangta pi so tho ba kane kat kum ka kten ublei ne kam dei pi ba ladangi ni bon than ki jingye pen ini ada nginum ya poi shonoro hari hap kali be ya utala ni ya kata ka brio shimet kani ka benta ka ba man wei brio haban sngotho kuma fi mo pio ya ka jihikai fi ko ngo yo blei but fi sngotho bo blei kur kui ka jingem mla ban penpor re ai ngo yo blei pat bang yo I ya ka jingroi ya kata la da fi ong ngirung yo I ya ka jingroi ya ka jingem ko jong fi hakapor nongkong po ba fi dang wan but menta pat ublei ula kerku shisha om yo fi tang hakaba kenjam sim hap ong ro bo ula kerku fi hakaba kenjado pio ya ka ba fi don kam kuma ong pat ba mdei tang ba fi shuyo kendiat hare fi ai filayo tam hero ya ka ba fi klem kbe lenti mo ublei u honor te kadi kata ublei jongi u honor te ngim so tho te ya kata ngasi lungo balei ba ki brio ki so tho mo ba ublei u honor te ya ka ba fi le but unum pun saram hero ya fi ai ngo yo ublei mo ba fi ong ba phim ju saram hare ka ktin ublei ro la pendap ha fi bon ong ba phin long kinong ai keliang pi ai keliang pat kata kadi ka bahatam ha ka chingem ka jongi pat ngangai ha ga ni ka por pio mat ya ka jingkerku hot ngila kren shibon ba ki benta ha ga ni ka sngi ngila kren kumno ngila yo sngo ya ka jing ya lenti ka jong iba penskai na do ba idang red ngila yo sngo kumno bo utrai ula ya daya I ngila yo sngo kumno utrai ula kerku I ngila yo sngo ro mo kumno bo utrai ula iki kamba ha ka jing em ka jong I but ma irum de ro ba ubru uba klamya leng ba ki jing ilaya leng ba shibon ki jing kamtam haba ido no yu kupa mo hakapor ba kadang dei kapor
ba ukpa ban pet ya ka yeng ka sem handre I haban shimti ya la de pat ban ya shkata ka lenti kam de ka kam ka basuk handre ilala pat ban pendep ya kita ki kamram kum ukhun shenrang ka yeng but ublei ula kerku pat ya ka jingem ka jong I na ka wei ka sngi shakawei ka sngi na ka wei ka por shakawei ka por kani ka long ka jing ai mun siebro na ka benta jong fi ki bayo asngo wingi ha kani ka por wanung do jingkermen bon sen ka jing do jingkermen ka jur palat hagini gisngi dei namar kata ba ngiyo asngo ka shabangi ya bakadon ka jingpang depression ngilong depress namar belai ba ngila khuslai shaba palat ho ngiyo I habangi ya sharum sheneng ngiyo I ya ka jingkiu dor jongki tiar kitar ngiyo I baka perthai ka ya shakonu ka benta ngim sngo tho ngim yo I ya ka lawai ki bon ki samla ki mdon la ka kam ka jam hoi shibon ba ki don ki jing khuslai henre belai fi klet pa de ka ni ko wei baka lawai ka jong fi ka don ha ka kti ka jong trai IT ya la de hau trai shanya hau bantep pat baka lawai ka jong fi ka don hau trai ken but what shua pat ya ka hima ka jong blai what shu ja shakani ka perthai hoi lada pipai sa kaperthai mo khamtam hakipor tamasha hakapor jing sngo tanat oh benut sisa ka itanat sisa kaperthai ka itanat sisa handai da phila lej da phila ngam hang to pisa sngo tho par ka ik jing itanat mo kani ba phihab ban adkar ya lade phihab ban husiar la ka jong ka jing em gain husiar la ka jong ka jing em na ki ban yala mi fi sa ka jing jot ban penjot namar ba usaitan haba uwan mo om ba usuwan tang bantu hare uwan ro ban penjot uwan ro ban penyap ngi haban sngo tho ya kata bangi haban pet yap na u namar belai ba ladangi ailat kembau ba u unwan om tang ba un shuto ya ka jingsuk na phi hare un penjot ro ya phi un penyap ro ya phi uji supat ukhot ya phi shaka jingem ka babam jukut ukhot ya phi ong wan shanga mo phi baro ki ba thaj bat ki ba khia ka jingket phila ban ong le se phi phim so tho mo phila ban ong yenga le se phi phim so tho ya ka jing ya lenti ka jonga hoi le se nga nganum so tho la se mo phi ro phinum so tho mo phi don la ka jong ka jing ya lenti le se ki bru ka num so tho hare hato phi ong ba uji su ubade utrai jong phi uji su ubade ublei jong phi ubanong pen em jong phi unum so tho u ong te ong wan shanga phi baro ki ba khia ka jingket te berat show ya kata ka jingket ka bakhya ka jong phi te un punja tha ye phi ngange bangin se kendo byang ye phi hakawai pat ka program jongani ka home session bat hani ka por sha bangin penkut ngin le ban duai ba ublei un kurkhu ye ka jingem ka jong phi ublei un yalam ye phi bat ublei hi un no try jong ka yeng ka jong phi ba de ka jingem ka jong phi in le ban duai hakani ka por Driving you want to jome ablay jonga haka kerteng ke jong jisu. Ngawan barai ngoi me try ye ka por ablay. Ka banging yo a try ban yo sngo a try ye ka jingpla. Ba de ka jing ye kren ken ablay jonga. Try ringkat ba nu khon jome. Try ngi ai ngo try ye ka ei ka ba me mela le haka jingem ke jongi. Ngi ai ngoi me try ba mela penem ye a try mela siu spy ye try mela pelaj i na ka jing yap bat mela kerkhuro ya ka jingem ke jong I shikat dei ke na blai jonga laga de ha ka ba kenja do laga de ka ba kenja bun sem blai jonga laga de ha ka met ka ba kot ka ba khia habaro ki benta mela le ba blai jonga ka ni ka por try nga duai ro na ka benta ki khon bat ki pajlang ki jome ki ba pet yengi ha ka ni ka por nga da duai ya ka jing kerkhu ka jome nga duai ya ka jing pen em nga duai ya ka jing suk ka jome try nga tep ba bon a try kan ra ki ya la ka jong ka jing ye shem ha ka jing em ka jong ki ya la ka jong a try ka linti ke na blai jonga bat bon sen try kim yo I lat kim yo I lenti hare nga duai ke na try ba me min long ka lat bat ka lenti na ka banta jongki nga duai ke na try ba de ma me ban ya lampat ya ka jingem ka jongki dei ma me try jisu be ban ker khui ki men penem ke ye ki try jisu be ai ke na try kan rat kata ka sur ka ba jai ka jome try ma men kren men pasya wa try kan rat ha ka score ba ha ka donut ka jongki ke men play ye ki khmat ki ba kanja mun se ma blai jonga ya ka ba try kan rat ki bre wa try ki la ban yo I ablai jonga ya ka jing krau ka jome kin yo I try ba me de u try me de u nong pen em ken jisu be try ngi da ai ngo shisha try ta ni ka por ban ga da ker khu no try kan ya baro ban ngada duai ro try la da don apreng jong ki ba don apreng ke jing pang ka jing stom ngada duai ke jing pen khia ka jome ba men pen khia I ki ke na blai jonga shimti mo me try ke baro ban ngada duai men ker khu try ya ni ka program jo ka home session hi baro ke na blai ha ka kerteng ke jong chi sungi duai amen